Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ki pynkynmaw ïa ngi ba ngi donkam ban husiar bha ha ka jingim mynsiem jong ngi. Kumjuh ruh ha ka jingïadei bad ki briew. Bad ngi ïohsngew na ka kitab Esekiel nongïathuhlypa ba kren shai kdar shaphang ka ri sniew bad ri hok. Ka bneng ka ailad ïa man la ki briew ban lait im. Ka jingangnud jong ka bneng ka long baroh ki briew jong kane ka pyrthei kin ïohmad ïa U Blei, kin ïohmad ïa ka hok ka sot, ba ki im ha ka hok ka sot, bad kin pynbha ïa ka jingim jong ki. Ka bneng ka ap ïa ki briew man ka khyllipmat. Na kata ka daw ngi ïohsngew don ki briew kiba kylla kaba mut ha tmier ka jingïap. Don ki briew ki khot ïa ki lyngdoh ne ki nongïalam ban ïarap ïa ki katba ki sngewthuh ka por jong ki ka la jan kut. Lehse ki la im ïa ka jingim pathar naduh ka por ba ki la don ka jingtip bad ka jingshai. Hynrei don ki briew ki kyrngah kli man ka khyllipmat. Lehse don ki briew naduh ba sdang ki long ki briew ba tip na dong sha dong halor ka jinghikai jong U Jisu, jinghikai jong ka gospel, shipang arpang ki la im ïa ka jingim, hadien pat ki la kylla biang. Ngi ïakynduh bun ki briew kumne ha ka jingim jong ngi, ha ka imlang sahlang, ha ki ïing ki sem. Kiba la sdang bha ïa ka jingim jong ki. Hynrei hapdeng lynti pat, namar kano kano ka jingjia ba sngewsih ha ka jingim jong ki, ki sdang ban leit phai biang sha ka jingim ba sniew. Ha kine ki por katba nga la leit shuti, nga la ïakynduh uwei u briew, nga la ïohsngew shaphang jong u, u long ma ba marjan jong nga. U la long uba riewblei bha. U la long uba shim khia bha ïa ka kam mynsiem. Hynrei kyndit kynsan ha ka jingim jong u ka la wan jia ïa ka jingjia ba sngewsih. Kaba jingjia ba nyngkong ka long katba u dang leit trei mynstep, ki briew ki sngewthuh bakla ïa u, bad ki dang ap ïa ki nongshun, bad ki la pyrkhat u dei une, bad ki la shoh ïa u, bad ki la pynmynsaw jur ïa u. Bad u hap ban thiah ha ka hospital shislem. Bad na kata ka jingmynsaw bad ka jingjia baroh u la koit, u la wan phai sha ïing. Bad hadien katto katne u bnai u la lap ba ka kmie jong u ka la ïoh ïa ka jingpang cancer. U la duwai kumba u shait duwai, namar u long u briew ba riewblei, u la bat ïa ka jinghikai ka gospel, u la leit jingïaseng, u la leit mass, u la leit sacrament. Bad u la pynlong ïa ka jingduwai kyrpang ba ka kmie jong u kan koit noh na ka jingpang cancer. Man ka por u la buh jingthmu. U la leit mass, u la leit duwai. U la buh ïa ki jingduwai novena. Tang kawei ka jingkwah ba u don, ba kane ka kmie ka dei ban koit na kane ka jingpang cancer. Bad katto katne kaei kaba jia, ka kmie ka la ïap namar ka jingpang cancer. Bad une u briew u la pyrkhat, nga la long uba riewblei haduh katne. Nga la shim khia bha ïa ka jinghikai U Jisu. Nga la leit mass, nga la leit sacrament, nga la pynlong katne ïa ka jingduwai jong nga. Hynrei balei U Jisu um sngap ïa nga? Balei U Jisu u la shah ïa nga ban shah shitom ha kaba sdang? Balei U Jisu u la shim noh ïa ka jingim jong ka kmie jong nga? Lada u ïeit ïa nga, u dei ban pynkoit ïa ka kmie jong nga. Lada u ïeit ïa nga, u dei ban ïada ïa nga na ka jingmynsaw. Hynrei baroh ar liang nga la ïakynduh jingeh. Bad naduh kata ka por u la sangeh ban leit mass. U la sangeh ban leit duwai. U la sdang ban kren beiñ ïa ka balang. Haba wan ki father ne sister ha ïing jong u, um treh ban pdiang. Un buhrieh ïa lade. Bad u la sdang ban sngap ïa ki jinghikai kynriang naduh kata ka por. U la sdang ban kham sngap ïa ki jinghikai pyrshah ïa ka jingdon U Blei. Bad u la pynsangeh ïa ki khun jong u ba leit shakri mass. U la ong, ngam kwah ba pynjan bad ka balang, bam kwah ba pynjan bad u Jisu, kam myntoi ban duwai. U la sdang ban pynsangeh ïa ka kaloh jong u. Hynrei ka la ong, nga ngeit ha u Jisu bad ngam treh ban kohnguh ïa ka jingbthah jong me. Bad u khun jong u u la kwah eh ban leit shakri mass. Ha kaba sdang u la sdang ban leit ha ri ha ri ban shakri mass ha ka mass. Hynrei suki pa suki uta u pa u la khang. Mynta nga ïohsngew ba uta u khun ruh um kwah shuh ban leit mass, um kwah shuh ban duwai. Bad une u briew ha kaba sdang u long babha, u long rihok, u la ïeit bha ïa u Jisu, u la ïeit ïa ka jingduwai, u la ïeit ïa ka mass. Hynrei namar kane ka jingjia ha ka jingim u la sangeh shisyndon ban mane ïa u Blei. Ka ktien u Blei ka kren shai kdar ba lada u rihok u kylla sha ka jingsniew, na ka bynta ka jingsniew jong u yn sa bishar. Ha kajuh ka dur ngi ïohsngew ruh shaphang bun ki briew ki la im ïa ka jingim basniew ha kaba sdang. Lehse kim pat ïohsngew shaphang ka jingisynei u Jisu, kim pat ïohsngew shaphang ka jingïeit u Blei. Hynrei haba ki ïohsngew ïa ka khubor babha, ki pdiang da ka jingkylluid mynsiem, ki babe ïa ka pop kaba ki la im, ki sngewsih halor ki pop jong ki, ki tied ïa ka shadem jong ki, bad kin shim ïa ka jingrai kaba skhem, naduh mynta ngan mane tang ïa u Blei, bad ngan ïehnoh ïa ka pop, ngan ïehnoh ïa ka jinglong basniew, ngan kylla kaba mut, naduh mynta ngan shakri tang ïa u Trai. Ngi ïakynduh ïa ki briew kum kine, lehse ha ki ïing ki sem jong ngi. Don ki por ba ki la im ïa ka jingim kaba sniew, hynrei haba ki la sngewthuh ka jingim kaba ma ki im kam ïadei dur bad ka jingkoit jong ka bneng, ki shim ïa ka jingrai kaba pynmong, kaba pynsngewsih ïa ki, bad ka shim por ïa ki ban ïehnoh ïa kita ki jingmlien basniew. Ngi ïohsngew shaphang bun ki briew kumne. Lehse ki nongpynïap briew ba sah ha ka patok, haba ki la sah ha ka patok, ha kaba ki ïohsngew ïa ka khubor babha na ki lyngdoh ne na kino kino ki nongïalam, ki shim ïa ka jingrai ban kylla kaba mut. Bad naduh kata ka por kin sdang ban im na ka bynta u Khrist. Ngi ïohsngew shaphang ki rikhuid kumne. Ngi ïohsngew shaphang ki rihok hapdeng jong ngi kumne, kiba kloi ban kylla kaba mut. Ka ktien u Blei ka kren ha ngi mynta ka sngi, ngi donkam ban puson man ka khyllipmat. Namar ba ngi la im slem ha ka jingim bariewblei, hynrei haba wan jia kano kano ka jingjia ba sngewsih, ngim lah ban sangeh ban mane ïa u Trai. Ngi ïohsngew sawdong jong ngi don ki briew kiba la shakri ïa ka balang, ki long ki nongtrei balang. Namar kano kano ka daw ba pynsngewsih ïa ki, ki shim ïa ka jingrai ba kin ym tur shuh, ki sangeh ban ïeit ïa u Jisu. Lehse ka lah ban long ha ka jingïadei bad kiba halor jong ngi, lehse bad ki father, ki nongïalam balang jong ngi. Naduh kata ka por ka jingjia barit, ki sangeh ban leit mane u Jisu. Ki ong tad haduh ba ki don ha ka balang, ngin ym leit shuh ban mane. Ngi ïohsngew bun ki rihok ki kylla long kiba sniew. Ngi ïohsngew ruh shaphang ki briew ba sniew mynshuwa, hynrei naduh ka por ka rung ïa ka jingshai ha ka jingim jong ki, ki kylla long ki khun kiba bha ha ka jingim jong ki. Bad ka ktien u Blei ka ong, na ka bynta ka jingtrei shitom jong ki ban long kiba bha, ngan kyrkhu ïa ki. U Blei un peit ïa ka jinglong jong ngi kaba mynta. U Blei um dei u Blei uba bishar ïa ka jingim ba mynshuwa jong ngi. Lehse ngi la im ha ka pop, lehse ngi la im ha ki kam sniew, lehse ngi la leh beiñ bun ki briew, hynrei naduh ka por ka jingshai ka rung ha ka jingim jong ngi, ngi shim ïa ka jingrai ba ngan ym leh shuh kum kine ki pop. Ha kata ka por nga long ba bieit, namar U Blei um shym don ha ka jingim. Hynrei mynta U Jisu u don ha ka jingim. U Jisu u pyrsad ïa nga, u hikai ïa nga, bad ngan im noh ïa ka jingim babha. Dei na kata ka daw ka gospel ruh ka hikai ïa ngi, ka jingsniew ka rung kumno, suki pa suki, jar jar ka jingsniew ka rung. Lehse ka sdang ha ka jingbitar, lehse ka sdang bad ka jingsngew pyrshah ïa kiwei. Lehse nangta ngi rai ïa ka jingrai ban pynïap ïa ki briew. U Jisu u maham ïa ngi, ngi donkam ban trei shitom, ban laitluid man don ki jingsniew ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam ban trei shitom ban weng lut ïa ki dak ki shin jong ka jingsniew ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin ïaineh barabor ha ka jinglong kaba khuid. Bad ka bneng ka peit ïa ki briew ba kloi ban im ïa ka jingim bahok. Na ka bynta ka jingim ba la dep jong ngi, U Blei un ym kyrkhu. Na ka bynta ka jingim ba mynta jong ngi, U Blei un kyrkhu, U Jisu un kyrkhu, U Blei un pdiang ïa ngi. Na ka bynta ka khyllipmat ngi shim ïa ka jingrai na ka bynta U Jisu bad na ka bynta ka bneng. Ko hynmen ko para, kam dam lei lei ha kane ka por Lent ngi donkam ban phai sha ka jingim jong ngi, shim ïa ka jingrai kaba skhem, ban ïehnoh ïa ka jinglong jong ka pop bad ban kdup noh ïa ka jinglong bakhuid ha ka jingim jong ngi, ban im ïa ka jingim kaba seisoh ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei. To ngin sangeh ban im ïa ka jingim basniew, hynrei ngin sdang noh ban im ïa ka jingim kaba khuid. U Blei u kyrkhu ïa ki rihok, U Blei u kyrkhu ïa ki risniew namar ka jingrai ban kylla kaba mut. To ngin long ki khun kiba seisoh ha man la ka bynta jong ka jingim ka jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin ym bakla lynti ha khmat kino kino ki jingeh ha ka jingim jong ngi, ba ngin shim ïa ka jingrai ban mane tang ïa me bad ban ïeit tang ryngkat bad me. Jisu, map noh ïa baroh ki jingim bakla jong ngi, namar me long U Blei uba peit ïa ka dohnud kaba sngur jong ngi. Me long U Blei uba kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka jingrai ba skhem na ka bynta ka bneng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen.